U Bah Banteidor Lyngdoh, Myntri Kantrat Kamrep ka Sorkar Jylla, u la ban jur ba ki bor pynïaid district bad ki bor pulit ba kim dei ban pynthut ïa ki kali kit mar rep kiba dei jong ki nongrep lane nongkhaïi mar rep. Ïa kane u la pynpaw ba kren ïa ki nongthoh khubor hadien ka jingwan jurip ïa ki kudam buh jhur ha ka thaiñ Umphyrnai jong ki nongkhaïi kiba treilang bad ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Association. U la ong ba ki nongrep bad nongkhaïi mar rep kim dei ban shah ktah hapdeng kane ka jingkhang dam ban ïada ïa ka khlam COVID-19. U la ai ka jingïaroh ïa ki nongkhaïi mar rep da kaba ong ba ka rukom pynïaid ïa ki mar rep lyngba ki kudam ka long kaba ïit ryntih bad ka rukom kaba itynnad bha. Na ka liang u Bah Brister Mawthoh, Secretary Agriculture Cell ka FKJGP Central Body bad nongïalam ka KJFVSA, u la pynpaw ka jingai khublei ïa u Myntri uba la shim khia ban weng ïa ki jingeh jong ki nongrep bad nongkhaïi mar rep. Tuni IT mynta la wan kit binam. Nung duna kai poster. Ki paw ra jingsngewkmen kein ba u Myntri ruh u shim khia. Kaba dei bad shibun ki bynta kiba na mad ki jingeh jong ki association bad kumjuh na ka liang jong ki nongrep ruh. Te kane ka por mynta Myntri la wan hi, ban peit hi ïa kane ka kudam hi. Te ka long kaei kaei kaba ngi pynpaw hi ka jingsngewtynnat kein na ka liang jong ngi. Te ha kaba ïadei pat nga kwah shu pynshai khyndiat mo. Ha kaba ïadei pat ka jingleit jong ngi mynnin shapoh Mawïong halor ka jingshah bat jong ki kali kit jhur. Te na ka liang jong ngi, na ka liang ka FKJGP bad kumjuh na ka liang jong ka Khasi Jaintia, ngi dak da ka jingsngewsih kaba khraw bad kaba mih kato ka video. Ka jingleit jong ngi hapoh Mawïong ka long ban ïakren bad ki pulit. Hadien kata ngi la ïakren, ki ong ba pat ïoh ra kano kano ka jingpynshai na ka liang jong ki magistrate. Te hadien kata nga la phone ïa u minister, minister u ong ap haduh 2 baje ban ïoh jingshai. Ngi la ïa ap ïa kata. Wan hi minister, wan magistrate, wan hi ki heh pulit. Ngi pynpaw jingsngewkmen kein ïa ki heh pulit ruh mo jong ka jylla kiba la wan lang bad na ka liang jong minister ruh, na ka liang jong ki officer agriculture ruh ki la don lang bad na ka liang jong ngi ruh. Te ngi la ïakren hangto, te ki ong ba na ka liang magistrate ki ong ba mynne dang kham slem khyndiat ban ïoh jingpynshai. Ta ka daw mynta da ka jingïapynbeit lang bad ngi bad ki heh pulit bad kumjuh na ka liang jong minister bad na ka liang ki officer agriculture, long ïa kata ka kali kit jhur long la pyllait noh hi kein. Te ha kaba dei bad ba mih tu ka news pat, ka mih pynban ba kata ka jingkhrom pisa kane katai. Ïa kata na ka liang jong ka seng jong ngi kam don kano kano ruh ka jingkynthoh. Ka jingleit jong ngi ka dei beit thik tang namar ban ïakren hi. Hynrei ai burom ïa ki heh pulit ruh kiba la ïadon bynta lang, kiba la shim khia lang, naduh u Sir Rani, mo, naduh u Sir Thapa, kiba la poi lang ha kato ka jaka na ka bynta ban ïapynbeit lang ïa kane ka jingshah bat jong ka kali. Ta kata hi. Namar mynnin ruh kam don hi kano kano ruh ka jingkhrom pisa ka jingtai. Ka dei beit tang kata ka jingïapynbeit hi. Ka jingmih pat jong hapoh media mo, YouTube, ban ong ba khrom pisa ki pulit mo, ka mih shen da ka dur jong u Sir Rani, long kaei kaei kaba sngewsih kein na ka liang jong ka seng. Ban pynbiang ïa u sor Shillong mynta ngan ïathuh ïa phi, ka item, ka home delivery ka dei na shane ka ba ki wan shim lut baroh. Ki jhur ki poi lut kylleng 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 i. Te dei na kata ka daw nga mynsiem kaba sngewkmen, nga ong kaba hap ba ngan leit jngoh ïa kata ka jong ka khmat ban ïohi. Namar katno kiba ïa involve ha kane ka kam, ki dei ki briew ki jong ngi suda, ngi ïathuh ïa phi. Bad ki la da ïaid da ka lynti kaba dei, nga ong ïa phi. Kaba itynnad ka long ba ka jingmyntoi ka dei ki briew jong ngi. Naduh u nongrep haduh u nongrep. Ha ka por mynshuwa kum kita ki jaka ka la don mo, ka la buh ka sorkar ïa ka regulated market. Kumba long hapoh Mawïong ka don ka cold storage ruh. Tangba khlem pyntreikam, khlem treikam ka la shu kut noh. Hynrei kito ki la leit, ki la leit, hynrei mynta ngi hap ban pyrkhat ïa kane ka jinglong ka jingman bad kum kane ka por kaba mynta. Ngi la don ki technology kiba thymmai, ngi lah ban shna ïa kine ki cold storage, ki don ki mobile cold storage, ki don ki cold storage kiba biang, ba dang peit ka dor, ba ngi donkam ban buh ïa kine ki mar. Lada long kumno kumno ar lai sngi, khamtam kine ki perishable item mo, kum sohsa, kum ri, ba kin ym shu bun ei ei. Te kane ka la dei ka high time kane, te phi bad na ka liang ka jong nga, pynthikna bad kren, pynbeit sorkar, Chief Minister, ba un ïoh ban sanction, ban pynbna lane ban leh ïa kaba donkam noh na ka bynta ban shna ïa ka cold storage hangne hapoh ka council kawei kaba biang. Ngi dei ban sngewthuh ïa ka ground reality phi. Kaba shu shong nga ong ïa phi na kawei ka jaka phin ong leh kumta, leh kumne, kam dei kaba suk, ka lah ban dei kaba suk. Hynrei phin da la wan hapoh madan phin i la ka jong ka khmat, phin sngewthuh ïa ka jingshisha. Te kaei kaba nga kwah ban ong ne ka mut ïa kata ka bynta. Nga la dep kren shai bad ngan kren shai ruh ïa ka district administration, ïa ka DC jong East Khasi Hills, ba sngewbha wat nud pyndik, wat nongpynjynjar ïa ki kali kit mar rep. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, ïa ka police department ba wat pyndik, namar ba ngan ïathuh ïa phi kynmaw ba kane ka long kaei kaei kaba na ka liang jong nga ngam lah ban shu sngap, ban shu peit, lane hap ban leh da ka kam.